Phi phong ki jaiñ aiu kum kine? Balei phim tynnat seh, I love this nightie. Yeah, it's nice, tang ba don kawei ka problem. Nangne na jrong em ka la hiar palat shapoh, bad nangtu na poh ka la kiew palat shalor. Phi sngewthuh em? But I'm comfortable. Even I'm comfortable. Tang ba tang ne hapoh kamra thiah kein. Kane lei te ba pynthih kyrpang me hi. Ai noh i mei jong phi kein ta te. Kan fit bha hi. I mei jong nga lei don shibun bha. To ïathuh ïa nga kane kawei. Kaei? Na ka bynta jong no phi phong ïa kine ki jaiñ? Na ka bynta jong no pat, lait na ka bynta jong phi. Shisha. Ahana, phi tip em? Ki bahaïing jong nga kin pyrkhat kumno shaphang jong phi lada phi phong kum kine ki jait jaiñ ha khmat jong ki. Danny, phi mut ong aïu? Ba ngam dei ban phong kum kine ki jaiñ shabar jong ka bedroom? Hooid. Te shu ong beit kumta em? Ngan ym phong shuh. But I'm not convinced. Ym lei lei, wat ym khuslai. Ha kawei ka sngi 100% ngan sa convince ïa phi. Danny, shu kheiñ lada nga phong pat kane ka nightie tang hapoh bedroom long em? Nga la ong em ba ngam long comfortable? Balei pat? Namar hapoh bedroom em, kane kaba nalor ka la dei ban hiar kham hapoh sa khyndiat. Bad kane kaba napoh kham shalor sa khyndiat. Naughty. Oh, now I'll be uncomfortable. I think I should leave now.